Nglias ngo ini ke jingkran jong u khasi jong ni. Wat kalong ka sisa hiru namar ki kmat dok jong ni ki saki halor jong kata. Aga bagi onggen ba ka akor ka burom jong khasi jong ni ke lahir ma. Aduh kata. Hari ka ba kham si sobat kalong kane. Ka ba kham si kalong kane. Ba ka akor ka burom jong ki kristan khasi. Ka lahir baru kumjo. Aga jing im ke jong ki. Ngasungo bagadan kum kani kacing kai kakitin jong blai sipang ka akor ka burom. Nakabang yo ngin puli kini akor ki burom kan ni sutho kan kum no ni de man im kan kum kita kinang bot jong kres nili ning lam ong kum kita ki kestan kasir kum jo. Ha kani ka bintang ni puli kini ki lai tuli ki mat. Kabanan kong ni kan sipang ka rukom le ki banget kum kinong pla. Kaba ka rukom le ki banget kum ki nong song snong. Ni ki akor. Nata kaba khadu pat ye kaba ngasasyum hakoy pakapor. Akor karukom le ki banget asikum ki merau. Tenginya pai sikani ka benta ka baningkong. Ka bakran sipang jong. Karukom le ni ka akor karukom kan ka ki banget ki le kum kinong pla. Tenginya puli lang nanti ka khot din ka bakat way an lai. Oh heb ba it. Ngakarpat ya pi kum kinong wan ha ba ki pilgrim ban kindia no na kita ki jingkwa barai ba kinjado. Ibelet ma ya ka mensin. Upatras long ba usneng ukentu. Ba kum ki banget. How Jesus. Lani kum kita ki bala ta ublay. Kidai ya ka makin kum kita kinong wan hap bat ki pilgrim. Ha ka ni ka pertai. Kindia sepang juga ni kakitin nong wan hap. Kakitin nong wan hap kadai ka bala translate na ni tin Greek paroikus. Kadai kitin gin ka bala jupenan kamba ka testament ka barim. Kamamut ken ya ki bawan ban buhay snong. Hai kijaka ni sya kijaka ki bamday try jongki kom u Abraham uri nak sinong ulek ken sya kari kanan kabalong kari kaba u kay usubu hai sinong kamday ke sinong try jungu hang ni Petros par upunan kam haga jingmut ba manga mapi ki banget haga ka pertai ni kom kita ken Ibreu ken ki basyuan ban buhay sinong sipor lening lam nongken ngiem kum kita ken kibakan ne ka perthai ke bang ngi song kam de ke yeng song ne oh ngi thiet chaka ngi thiet puta nai ngi te yeng te sam te chaka ngi ong ru hakidul kot pata jingi ka jong nga nei idan kum kita hanrai ngila nong ka jong nga ka jongi ka ji shisha apa tu ngi tip ini ka wai bakan ke perthai kam de ke ba perthai song ne ngi tip ya kata Kaktin pilgrim kada kaktin ka bang ngila jutip ba. Nang ngila jias ngo ka ba sumut bet ba. Kada itang ka ba sipor. Ne ka batang siteng por. Anuksa la pilet sekatan Israel. Kam tam siti ki jakagen ki ba yadai ba ki thok ki kaktin jong blay na ka ko perkat jong ki Roman Catholic ma pilet siti jakaki ongen pilet pilgrim. Pilet pilgrim. Ko pilet situ tam sipang por. Oh, ngam amin siem ba pilet Israel menta. Okay, nombor kada kajing lihat ma. Ini pa kindia lebih begini ketin ban kindia, kan ketin ban kindia na kan kat kat way de translate te ketin Greek aper komai. Kabut ban kiar ni ban klat no na ke ke babatsa. Terus ni ukun tu ong. Ko para manget pi ba si one half hang ne protai. Pi long kinong kita ki bolong kum ki program. To kiar no. To ya klat no na kata ke ba pin kwa berai ya pi. Ni klat na kita kijing kwa berai jung ka do jung pi. Kado ka ba Petros ukuran hang ne kamut ya ka met. Harai kamut itu ka jing kwa berai jung ka do ka ba syong ha ka met. Kamut ya kata. Nyong kita perang kamut ya ka body hene kamut ya ka flesh. Lane ka sinful nature. Titim nam ka thma jiki banget. Kam kut no tang ha ka sngi king ka bagi yok mak ya ka jing penim. Henry ki hap man nyai peteng man nyai lek persya ya ka pop berukum ju ya ka jing ju ha ka jing yak lenti jo ka jing jangki. Ha ka jing shisha ka jing lek thma jiki banget ka jur. Teh hadian ba pi ken lap diang you know. Ya ukres. Jur bahari hadian kata. Haba mano kin kinget ha ukres chisu. Long ba
haka jim jongki ken la ai ka man shong sim ba khot tang bala yo sim ba khot kum bang la ong mene ka jing lam choi turai lo ru ba la ai ru kum jo yang ba de pi kata ka jinglong sim ba kan jable ne ka divine nature ho ni don sim ba khot ni po jong kum banget ni la yo eta ka divine nature kum cha ka sim jongi harai kan ne ka mut ba ka jingkwa bra jong ka do pat ka la ja no kat bangiran kupi ka de ka met dok put jongi ka jingkwa bra jong ka do kan yai don bet kan yai don bet reno ni ka daw petros unsa tu so tu kin dia no na ka tu ka jingkwa bra jong ka do kan ka ba shong hapo jong pi bandon yaw mun sem ba khot kamut ba phim don sho ya ka do ne jingkwa bra jong ka do ka jingkwa bra jong khmat sarong thala jong ka jingin ni tiap bangidani kita te apa mangingi hap ha ka jingle pop namar de lingba ju ji ko prai ru lanya ni ska ban hap ha ka pop namar kata to gi ken ma gi ba om baro gi jingle thma gi ba jam sem ke gi bawan na ka liang ju gi jingdom lane gi bawan na ka perthai henrai gi bawan ru na ka jing ko pra ju kai chong ka do ha gi sha ka ji alti janga ka ji le thma ka sir kai ba kam de ber kuso kam de ru ba ka persai re kam kai ye ba ka jing ko pra ju ni kom gi banget chen Barokistan ki badan nya umun Barokistan ki bangat ukras ki dan kan nya umun sim bakot rayom barok ki bayat ken da umun sim namar kata sadan ki kristan ken ki balong kin japur thai kum balong ki param ngai jong ka balang apo koren ki param ngai jong ka balang apo koren ki long kin japur thai ba ki long thik kum ka balang ngani ka christianity ha ka juk ngi menta ha sya ye ka mangan chora tang kau wei ne ka jinglong le kin japur thai ji ki ka de ka ne ha ka ba ki ya sngau sorong ba upastor janga ude apostol Paul upastor janga ude Apolos lene ude Petrus tek kabalong ka de ka juk tungi menta tikom ki breu ha ka po ki bangai apo koren ni ki juk kristan menta ken nyelong kini kristan ki kelalong kinja perthai nama blai nama rakim kuak wan pindah po elide ha jingalam go jong umen sim jong blai haraki ya kat bakum go jing kuak prai jong kado kado kan nyai don sa kan ba ompat wan go jing pintumai ya ki e baro bar kan nyai long bet ke basnio kan dan bet kata jing kuak ba jing tro jak lia jong ka harai kan rai tetep ini kuai i banget pat wala jaya ka bakani ka do ka jing ko apra ka do ka dan ki banget pat ki don ye kane ka bo di rap ka baklan ba ka bakila menyelek persya ken ya kata ka jing ko apra ki banget ling ba umen sim ba ko jung blai ki don ka bor bar ka jingla menyelek persya ya kata ka jing ko apra jong ka do kama husiar bapat ye kane husiar pat dan berkat ba umen sim ba ko un le lo di ka kam parok hot ken na kam ta jung ajang pi em gom lak melong gom ta kadang kam yang ai pi bangin hap ban sim ye ka jingke kle holiday ye ka bangiru ngin ye tere ringkat ringkat lem mun sim ban kela dan we u bangai ka de kan hon balang jingi wong kem ni ngala de wai te pi ka bangangan e no yu ni ubiri sket nomor kerni ke ka jingki biri sket ngala de wai hen rai ngam la u blele si yo snow yang ai mat Nawa lakin duk ban ngangong ken tapi duai makan akan no phim sim ke jikit klik ban kelapat fi su duai ta mentoy yap sim ke jikit klik yap sim ke jikit klik ban lai ai namaru blai we treng kat lem ban ngabat pi na ka menta pangin ya ke jing kela ban singap ke jikwa juga do kade ke jing ong jikit rabi ko ponam ha rabi jikit ju ngin ka jikit ong kum ne ban ka donot jong ubrio dan ukso bayang berkso balik Siya uta ba pip sa kambuon, uta ulong ba kam kraw, baru uta hiru ulong ba kam klan. Kat ba ki banget ken, kidang sa siya ka bray jong ka do, kata ka do ka nang yo sin syarapi. Kat ba pidang sa yung siya makut jong blay, kata mo siya makut jong blay udang let dan bora lo jong pi. Tim ne ma kran si pangjong kahima jong jong tim ne kawai. Kahima jong jong bora bor kaya le, iya banget. Na kato ka benda ka ba kiki telot
Kata na ito ijing kwa berai syongki. Dan gue kedur ke balai ibu po tes ngamtip mana bobo tong ba ngelas screenshot. But kade de kajing tho. Ya kebangan pulih kan pulih saya katit betah ke sejrong pareng ko ongkom ni. The devil doesn't come at you through your front door. He looks for cracks in your foundation. Uksud chumwan sa piling ba yung kajing kang ba na jikang he. Henry upet na kibenta bapat jong kanong rim jong pi. Na ito hindi ko apray barit urong chilang. Hag tayo pagkalam jaran. Nagdaw after Paul sa ong kanya ro apo Ephesus nung manrir kapispo. Tu king na kijing ki ater jong blay kana bila unyeng le persya ye ta king kijing. Yele kijong kahima kijing persya ye pi.